Kalong ko por ka comment sa isin pat ha ka bangayo on beteng biang ye ka ban sam ni ka tin ka so Blei ngai ngu yu Blei bau ai ka Jingiasyllok ka ban yo ban sekri ka tin ka so ha ka Sngi na pedeng sngo bahai fi baro ki ba sngap ini ka Jingikai pedeng sngo bahai fi ka kerteng ka Jesus Christ to blin ka khu yu fi lang ka por jing sngap jung fi ye ka tin ka so Blei ka tin ka so Blei ka bang kwa ban kren pedeng jung fi ni ka Sngi ta kalong ni puli sapang ka dohnud ka ba sniew kani ka jaj dohnud ka ba sniew kani ka jaj dohnud ka ba pentingit ya ka jing im jonga ba jongfi pada ngi don ni ka dohnud ka ba sniew kan kta ya ki khotmet ka jungi baro namar ka tin ka jong Blei ka ong na ka jing slay jong ka dohnud ki mi ki a baro ka daw la don ka dohnud ka ba sniew kini ki dei ki jing mi na ka ta ka dohnud ka ba sniew ka tin ka jong Blei ka ong gumni na ban na sapo ka dohnud ki brio ki mi no ki jingmot ba bomman ki ba kelim ki ba yakai kentai ki ba ya pendiap ki ba ya tu ki ba korup ki ba ya pensniu ki arsap ka ba nuti ka ba khwan lalot ka ba khmi sniu ka ba kren ben ka ba sngau krau ka ba le bi kini ki ai baro ki mi na sapo bat ki pentingit yo brio kau mot kini ki jinglong ka ba sniu baro ki ba ngapuli menta kini ki mi na ka dohnud ka ba sniu na ka daw ka don ko ba sniu kam de ban yo Jaka hapo ka dohnud jonga jongfi tong ini puli bat ngah ni ka por ka kitab proverb kal nong ka ba khat riu ka khat ka ba ar punyo ka ongum ni ubriu ubathala upun ya ka jing sniu habong pun ya ka jing sniu hangno upun ya ka jing sniu upun ya ka jing sniu de ka dohnud ka ba sniu hikai ka dohnud ka ba sniu de ka ba pun ya ki ka sniu kata de ka jingmi na ka dohnud ka ba sniu upun ya ka ba sniu bat na karmiang sentur jong u ka don kum ka ding ka ba khluj snap nagar meng sentur jong u kami ka ding ka ba khluj kamot kami ka ding dujok ka banang pen pur susu ka ba sniu kami na ka sentur jong u kamot ukraini ki kitin ki banang pen khluj susu ka banang pen dom breu susu ka banang pen sniu susu ki wai ka ba mi na ka sentur jong u ni breu badon ka don ba sniu pi ka dohnud ka don ka jinga sno bat ka sentur bat ka dohnud ka ba sniu ka sentur jong u breu ukraini ki kitin ki ba sarong ukraini ki kitin ki ba keren banyi ki wei ki ba keren sniu ki wei ki ba thok ki ba syukor kitin boman gen mi na ka sentur jong u bat un penpur ya ka ding dujok na ka sentur jong u la de ka dohnud jong u tau briu ka de ka sniu bat susu ko ong gumni ngam ubriu uba mutlop kamot ubriu badon ka don ka ba sniu upen priang keleng ka jingale ngam upen priang ka jingale warra ka jingapai warra ka jingya kaja wanra ya ka jingya shok ya dat wanra ya ka jingya tharai sniu haka Jaka bani tei uni wanra bani ka jingya le ka jingya pai don haki komiti ru uni udi wanra ya ka jingya pai ukraini ki tin ki wanra ya ka jingya mong ya jingya bomi sto jingmon utau du brio badon ya ka dohnud ka sniu kata ka dohnud ka sniu ka penmi ya ka jingya le on ka bible nang ta susu on kumne unong krensier kaumot ubak ka jing soternat jong ni briu badon ka don ka sniu de tang ban siu tho khana lorni uba snobang ban yetho khanai ka jinglong jugwei ban that madani ka jing tuat jugwei ka jinglong ka bakran lorni ka de ga mi na ka dohnud ka ba jabo ka don ka sniu don ki briu ki ba snobang tang ban yetho khana lorni hangnong no bki lech su bang bai tang ban yetho khanai ka jinglong jung ki wei shi ki wei ban penja burom ni ki wei ban yo ban yar kiban ya ka jinglong batlot juki wei kata kami na ka dohnud ka sniu don ki bri ki ba ong kumne ngate uba khoi ka dohnud ki ong tang ba na ka sentur jong ki pat ki mi tang ki tin lorni sudah ki tin ki ba kan sniu ki wei ki ba tho khana chpang ki wei kum kita ki bri fitem ndei ba ki don ka don uba khoi ki don ka don ka ba jabo namar ba na ki tin juki oni tho ka dohnud ka sniu ka ba ki don shu tong ni pet ban nga don sen ka jinglong kata kalong u penia khlat ye ki lok ki ba jan snap warra ka jingya klat ka jingya pat ka jingya le ka jingya shun hapleng shi parlok kata ka jinglong jung briu badon ka dohnud ka sniu susu ko ongum ni ngam ubriu ba sniu udi uta ke ubale jubor udon ka jinglong ban le jubor ban riampa yala uparamadjan bat ubaya lamru yo u shakalenti boman ka jinglong ka dohnud ka sniu ka jinglong ka pelong yo briu ba unya lam ki wei shi ka sniu manialam ye ki wei ban le ki kam boman kata ka jinglong ka bami na ka don briu ba sniu sa upun ye ki ki berunar uta
uba kerbam yala ka shintur upenlang ka jing sniew sam kata de ka jingmi na ka dohnud ka sniew na ka daw mga phi tongin yet yala ka jong ka dohnud tongin bu bai yala man ka sngi don kam ban IT ka dohnud ka jongi show Blei IT ka dohnud ka jong phi show Blei malaka sngi Bynta ka bang ngidon kamban sumar bah yala ka jong ka jing im ka day ya ka dohnud ka jongi hi ngidon kamban sumar bah haga kitab proverb ka ongkum ni tongin puli haga nong ka basaw ka dikhat ka ba arpu lai ka ongkum ni to rikhop yala ka dohnud nda ka ba sumar na ba naka kiwan mi ki jing im kaumod don kamban sumar bah yala ka ne ka dohnud ka jonga jong phi kumnungin sumari ka dohnud da ka ba nginom ai jaka ya ka perthai ka dor ka jongi nginom ai jaka yu soitan nginom ripop ka dor ka jongi namar naka ka mi ka jing im ai ba na ka don ka jonga jong phi kin mi ka ka ba tei om ka ba pen ya pat ya pra na ka daw tungin sumar yala ka jong ka dohnud ka jongi nang ni sakman ai ba ka kitin ka jong ukres kan dap krahai ka don ka jong phi nang ni sakman kumnungin sumari yala ka jong ka dohnud da ka ba nginom ai lat ya ka jing sniew ba kan yo jaka po jongi don ka nu ko pentingit ka dohnud ingin kelabamot bat ngin wengi kata ka jinglin nagadaw tungin rikhoy ka don ko jongi da ka ba in ai jaka ka kitin ka jong Blei ha ka don ko jonga bat jong phi swabangan pin ko tungin pulis pang debet kadon ko por ko debet ule iki pop ka ba sherkai daw nathan ulawan ban kren yu debet sa panggar ka pop ka ba ule u debet ukram pen kesan yala de pen ban u debet u kelabamot hagal ko por kabala kedow ka pop ka ba ule u kelabamot u debet pin puli kata ha ka kitab sam ka ba san huai baru debet upan map ya ki pop ki ule akhmat chung Blei baru debet om tang ba upan map ya ki pop ka chung akhmat chung Blei ondaw lawat ya ka daw balay ba debet ule pop balay ba ulit pan claim balay ba ulit le ya ki pop penyap balay ba ule ya ki pop ki ba persa ya ka bon ka chung Blei kadaw hi ka day na mar ka tenrai kabalong ka dohnud ka chung David kalong ka boman ada kadaw David usmotho wala daw wala panmap ikipop ka chung khamat chung Blei henry la ka dohnud chung hi kadang day hi ka dohnud ka basniu unya ile hi ki kam ka basniu ano i feel la dangi panmap pa kana khamat chung Blei ki pop chung ila da ka dohnud hi ka day ka basniu ngin ya ile ban ngin ile hi ki kam ka basniu ngin i tang support tang bangin le biang ka ki sngi dene de daw smuthu debet baka tenrai jong ka jingle pop jong de ka dohnud ka basniu ka barapo jong ka daw David u duaya khamat jong Blei haga kitab sam ka ba san huai ka dekat ka ba Lumsohphoh ong kumni to penlong ye ka dohnud ka batmai hapo jonga a Blei ka tadi ka Jingduwai ka jong David to penlong ye ka dohnud ka batmai hapo jonga kaumot a Blei to shna ye ka de ka dohnud ka jonga ngano ifi mga phiru kani ka Jingduwai jonga jong phi padong try shna ye ka dohnud jonga pit kaumot u David duai ba Blei un shna thmai ye ka don ka jong ka ba penle pop yu ka daw ong ai ngai ka dohnud ka batmai namaru David om tang ba upan map ye ki pop jong u da kwa sanon ban im ye ka jing im ka batmai nar ka daw ong ai ngai ka don ka batmai don na pling jong pi kwa ban im ka jing im ka batmai nang ni sak pi kwa ban im ka jing im ka ro Blei ka jing im ka de ka mon ka jong Blei kala ni ka Jingduwai ka jong pi a Blei shna ye ni ka ba shapo jonga shna ye ni ka dohnud ka jonga thau thmai ye ka dohnud jonga ai ngai ka dohnud ka batmai don na pling jong pi kwa ba Blei un thau thmai ka do ka jong phi pediang yu Jesus Christ ka don ka jong phi ai Jaka ye ka kitin ka jong Blei ka don ka jong phi u Blei un thau thmai ye ka jing im jong phi ba da ka dohnud ka de ka batmai ka jing im ka ba pau sabar kan kalong ka jing im ka batmai ke ka ba rem kin sadu no hakimi ke kin jalong ka batmai ba de pi ai Jaka ye ka jing im jong phi how Christ nang ne sakman un pen thmai ye ka don ka jong phi so bangan pen kun ni ka por tongin ri khop ye ka dohnud jonga jong phi nang ne sakman ka perthai ke le ban rung ha kanu jonga jong phi ke jong perthai ki kwa ban rung ha kanu jonga jong phi soitan kwa ban rung ha kanu jonga jong nginamai Jaka ke jong perthai ka dohnud nginamai Jaka ka pop ka non en ring in ai Jaka ka ktin ka jong Blei ngin ai Jaka ye ke ba kan jaman sim ha ka don ka jong khanang ba ka jing im jong nang ni sakman kanang keladur na kaburam sikaburam Jesus Christ wang suk ki ba khoi ha ka dohnud suk ki ba khoi ka dohnud na bar kin yo i yo Blei Blin ka khui phi lang ba ka tin ka jong ni ka sngi nagam ta ka buram ka jong Blei amen